ban bena Origal mi ia ki player ki ba unsawan ra ha ke klub Real Madrid lada jia bajop presiden mau ha ka jingi kun presiden election jong u persya ia Perez hanrai pe ke ka bajia hadin kane ka jingpan bena ka jong u bat pha jing terwa ka Barcelona bat Atletico Madrid Sya Bernardo Silva tehoj perlok Bernardo Silva badai player jong ka Man City hadin baka kontrak ka jong u kalkut no bat ka Man City une player unsa pek pat daka wei ka klub bat lai thu panakaling jong ne player ul kwa ban sai kontrak bat kano ka klub haswa ka World Cup hanrai namar ba 4 dan ka plan ka basya kumta ulashim ya karai banjit ia ka klub tang hadin ba andala dep ka World Cup bat lai thu ba nakaling ka Barcelona bat Atletico Madrid kilapha ia ka jing terwa syaune urang yeleka hanrai ia karai ka bakaddu ne ka basya kedar kan salong tang hadin baladep ka World Cup kad ba habangi paipat nakaling jong Origal mi uban sai kun election presiden persya ia Perez nakabenta banlang presiden ia ke Real Madrid ulapan pau bat penbena ia ki arngut ki superstar signing ki jongu kata ulai thu ba unsa soy iau Erling Haaland bat Rodri lada jia bajop presiden mau ha ke klub Real Madrid kini ki arngut ki rangil ka kin sai lekai nakabenta ke Real Madrid laong Origal mi bat ia ukushru amdei da ujos merno hanrai da uwei pa bat hakabai dei pat da kabau penon kam ia ke kerteng jong Haaland bat Rodri nakadang jong ke Man City kalather kalaya u da kabakadang perkhat ban mudui persya iau neu kertong jong ke Real Madrid kata Origal mi namar bau pendon kam thak ia ke kerteng jong Haaland bat kumjuru ia ke kerteng Rodri kibdei ki player ki jongka haka jingilap election ka jingu kabalai thu banakalyang jong ka Man City kam snobha ia ka jingkular lamler bala pelong da ka bapendan kam ia ki kerteng kirangil ka ki jongka shu nakalyang ukupa jong Erling Haaland bat kumjuru agents ujong o kilapan phai kala da ka baong barok kalong ka ba syong shit hanrai kamlong ka ba shisha haka bayi de bat kane karipon te perlok ngin sai pat ia kane hadin baladep ka election presiden jong ke Real Madrid kata kapan sai kun hakan neutrik menta upnai bat lai thu shu balada jia bajob biang da Perez ujos merno unsalong hi kumukus jong ke Real Madrid bat Perez ru hadin baladep soy ia ki arngut ki defender kata Konate bat Dumfries manta ke Real Madrid kadang ipit sa uwei pat ubak kata Ricardo Calafiori na ke klub Arsenal menta kidang don hapdeng ke jingikren bat agents jong une urang yekai te perlok nakabenta ki update thamai wanam klet ban subscribe like bat press yo bell icon kenang ba pin miss haki por ba upload video kublai shibon